ka jungi namar ba kum ka snong bat kum ka than sora hi ba roi idon ka jing sngo diao bat jing sngo no msi ma bang yo sngo ki ko ki ba misisha ya ki ba na kano ya ka snong sora bat ya ka jalam klai ba roi kan ni kalong ka ikai ka ba kum inong song snong ni persyak ya ka jing ong jong kita kiwai pat ki para priu ki bawan kiwai pat ki jela ki ba perkhat ba ki nong sora ki dai ki priu ki ba mudon ya kata ka munisi para priu lada ki wan sesora ki la banja kan ngono ko basmi no banta kindai kum kani kim ju jakot hakas nong sora ka sora jungi ka dai ka jakah ka bak ki ba ki tores ki wan amdai tang na ka India keleng ka persai ki bawan seorang bat kum ki nong seorang ni ngau sarong namar ba ha ki tores ki wan ha ki ba ban jep ai sapang ki lenti ki sikir tani sapang ki jingdon kam ki jungki ngilong ki bakloi ban ai ka jing sakri ka jungi na ka banta jungki bat batai ki ka badai kat kum ka jingkwa ka jungki ti ngau ba ka bang ni yo ngau ki ni kisni ka ngau si ngangat skam ka kata ya ki jingmot ki jing khat jong ke nong sora hi baro namar ngis ngau thu kum ki nong song snong ni don ya ka masi man ya trailang bat juai pas bat lakim dai na ka ju ka kun ri te tak kata ya kan ni ka dai ngala ban ong ba ka dai kasian ka banang ko Rei ho kinda don kita kita kadai tang namar baki torensi ki bakla ka ya ka yang ka jongki wat mangi ki bana snong rungin bakla la dang ya hakil ti ki bariat ki babdut ngila ban betut ban ha usha ki ka ban ki ding namar haki bakum kini ki benai te ka ka jur ba namar ka jing jur swat ti 4 juta sngo ki bakum ta te kan ka dai kasian ka ban ko ban ni scam ba kan dai hi ka hadu kum ki nong song snong ni kwa ba ka ki para penriu ha India bat sakui pat jong ka pathai baru aku bakin tip ya kan ka jing sisa ba ki nong sorahi ki long ki basida jingmut ki ba keren ya kai ka masisang yang jubak penbat batai baklai kilenti ki jongki kai ngirong sidor bat ngem don kan ka jingmut ka ba pher na kata ngem snow nang ban ong rai ngi karpat ya ki tores ki batmu ban wan sa seorang ka don ka jing singan ka don ka jing ka bet ka biang na ka benta jongki bakin om sapti lor kini ki jing bena ki kubur ki ba lamle la ban rai ka snok seorang hi kalong ka snong ka ba singan hadu kata te tak kata